Kaseng Hinyotrap National Liberation Council kakerwa belah pihak mantagasngi lang bau General Secretary ubalong upalbi Secretary baksan kepanong terau kalau bagi langut kibri kiblah syakam dari boya kini gasngi ke beladap kini kini song jangka blok 2 kabangi tiap barok bakadi ke jaka kapnah apren ke kini apren ke Asam bat ke jelam Meghalaya bakadi ke jakaru ke mana kapor ka Asam ke jukun terput ke kini ya ke jaka ke trai muluk jang jelam Meghalaya kaseng kalakam bakadi syakam jukin ki laingot ki dekat jang kaseng ki belong duk kini trai jang kaseng kalau penduk mesti ambil kipat ba ketika thai namar bakini ki lalong ka kum ka jing ada ni ki singai ni kam ki pat ba ki basha thambor ka Asam na kapor syakapor baksan ke parola angru baki pulik ki jukno bakaseng HLC ka dawa pisa na kapor syakapor nrei ka kletpat ki brio ki ba phong uniform ki ba jule ki kam dawa pisa la kalong ki surok ki lenti sengkin bat ki jaka keleng-keleng ka juga por ka seng ka panpau ka jing sokhia halor ka jing syakam ba ka jing syak penstam jong we orang ba khasi hakatnat ki pulit akin ki sngi ki baladep susu ka seng kala kadawru ba ba syakam ki trai muluk ka judon ka jing penstam ka bajur na kalang ki pulit kan bana syakam ki we pat ki rurunar ki bade ni we pat ki jaj benriu ka judon ka jing sting ba ka jing ajam na kalang jing ki bor pulit akan ka kerwo ka seng Chelsea kala panpau ru ka jing sngo artin bawa ada peneng geding sokman bakading sngo shedham joki pai khasi hadi mala chimti kong ainong rang komi DGP hinrai kasang kapan pau ko jing adatin balesi kene ke he pule kala ban trei nakam ta kabit ka biang jagui pat ki jaj ban trio hagani ka kro khobor ka bajrong bhana ka liang joka sang channel C kala kadawru halo ka jing sha thombor jong ki trai muluk kamjuru ka jing thombor je kiri bakhrabo joka pathai ka maja ye pat kiri haga joka por ka sang kala kentai lu ya kajing khot biang sa sien jong u homen sa ka jalan baklia ba person tensong maka jing kran jong u kalong ba mi hap satya